la ban long MLA election biang ha ka jala Meghalaya jongi bat ha baro ki jala jong ka ri India lada on pentri kamno ya ka system ka wei ka election ka wei ka ri one election one nation. One nation, one election. Ningkong ngai khubla ye pi ya ka jing kershan ka jong pi ya ka ne ka channel ka barit ka jonga. Bat lada pimpat subscribe nga kerpat ye pi ba pin sngowa ban kershan lem da ka ba pin subscribe no menta kat ba pinang page ya ka ne ka video. U President Barim jong ka ri India ka jongi Ramnath Kovind u belong kli du jong ka committee one nation one election u la mai phang bat pin bana ba kan salong no sian ka wei ka election ha baro ka wei ka ri India ka ba kin thup ya ka MP election ba ya ki assembly election ha baro ki jila jong ka ri India ka bomot ba ha ka ju ka por on thabot na gamta banjit ya ki MP bat kum juru banjit ya ki MLA ya kani kamat on setai ha ka dorbar ba kapang jong ka luk sabha ka ban salong na luk ka khat pra tarik jong ubnai September hadu arfu ar tarik jong ubnai September ar hajar ar fulai na ka benta ban yo ya ka jing menjur ka balong tu that ka bamot badai ban yo ya ka jing menjur na ki hen ngot lada don ship hongot ki basyong ha ka dorbar tong ye pej ye ki katu ka ne ki jing mentoy mat ki jing ta lada on pen trikam ya ka ne ka system one election one nation ki jing mentoy ki long ka baning kong ban penduna ye ka jing lut jing sap na ka benta ki election nuksa kum ha ka jela ka jongi ngidang sudap ya ka assembly election dang menta usnam ar hajar ar pulai bat ngin sayo biang pat ya ke election MDC bat MP ha usnam ar hajar ar pusau kumta lada pendon kam da kani ka rukom ka balong tang ka wi ke election ka bumut ba ha ka jela ka jongi ngin hab ban thabot be tang sisin na ka benta banjit ya ki MP ki MLA bat ya ki MDC bat ka jinglut ka jing sabru kan long tang sisin ka baar ka jing penjari ya ka model code of conduct haswa ka nu ka election ka bakhang ban ai ka nu scheme bat ban play thamai ya ka nu ka scheme ka ta sibun na ka benta ka jing mento jong ki pai ba bat kum juru na ka benta ka roi ka kiu jong ka nu ka jela bat ka rihi bro ka wei kum ta la da on pendon kam da ka ni ka rukom ka balong tang ka wei ka election ka bumut ba ka jing penjari ya ka ni ka model code of conduct tang long bai tang sisin ha ka san snam bat ka jing pentulun ya ki kam kan long ka bastet kabalai ka jing pendon kam ya ki bor pahara bat ya ki breu jong ka sarkar na ka benta ka election kan long bai tang sisin hak san snam ka basau kan kampen bah ha ka bai dai bat ka sensyar ka khadar namar ba ki political party ne ki politician kin pelut ya ka por ban ya lam election tang sisin ha ka san snam ka basa ka long la ki syajit kum ki nong yalam kin trai bai ya ka kam Henry kumba ka long tapat ka jing yalam election ka long klem sange ka basan ban kring kambon ya ki nong thabot namar ba ka sngi ban tulong ya ka election ne ka sngi thabot ka long tang si sngi ha baro ka wei ka ri India to matang ni pej pat ya ki jing ta lada on pen program ya kini ke system one election one nation kabaning kong ki regional party lani ki party rilum kila ban syakta bat kam hiar kendian namar ki pai ba kin kampe ya ki party ki bala banyalam ya ke sarkar pedeng kabar ke jingdon kam ya ki mesin thabot ha ki polling station kan long laisha na kabajulong kabalai
ka jing ban pensengau thu ya ki pai ba namar ha ka ju ka por ham ban thabut hadu arsin ne laisin kata naga benta banjit MLA banjit MP bat ki wei ki election kum ka MDC ha ka jilla ka jongi ka pasau ka jilla Meghalaya jongi ka berang syudap ya ka assembly election dang menta usnam arjar arpulai ka hamban pelong biang ya ka jingjit ya ki MLA lada on pentroi kamno ya ka ne ka rukom ka wei ka election ka wei ka ri one nation one election kublai shibun